Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Uba HM Siang Pliang IAS, uba jubat ru kum Secretary jong katnat Health and Family Welfare, bat kum Director jong katnat Social Welfare jong sarkar jela, hadin baula song thai no nakakam sarkar, ulalit penyeso no ilade sakaseng Kongres, haka arpsan terik mentau benai, ha Kongres Bahawan Jelong, nakabenta banyakon ni ke election MLA, keban salong House Nam Arja Kat Prabanwan, naka Mausan Ram Constituency. Uba HM Siang Pliang ulapan ban song thai no nakakam nadu benai nailar mentau Snam Arja Kat Nyo, bat dei hadu ka arpulai terik mentau benai risau, ulayo yakasithi na kasarkar bala menjer bala pala yu bancong thai na nakakam ka bau tre hakas ngi ka bau ba HM Siang Pliang ularung khot sya kaseng Kongres la pediang burami the working president ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba James Lingdo kinong kitkam jong ki district beper ringkat ka jiran lang kinong kitkam jong ka Mausan Ram Block Congress Committee ber kinong kersan ka Kongres na kani constituency kumba kalong mentala song tho syai bahadien ka jingrung uba HM Siang Pliang sya kaseng Kongres ya ka tiket jong ni ka sengru banyakhon na kaseng Kongres na kani ka constituency la tikna ban ai shau ni khot thamai jong kaseng Kongres Life House nem nalai met bat men sem dia benta ke sarkar baleng anum la ban ai kumjo dia benta jong pi ki pai ba mo lese ngan ai asya panya kata ladang-ladang tre po sarkar po na shong spogel ta po office baleng amla bangan shong khasau kita yang ta jong pi kata kadang jingkeli bat kata kadang long commitment komitmen jadi berlong terus kem hadu tata ba phiru umju phin buat rengka kum leader te parliament nangit ba kane ka parti ka ngalarung tasi kan ai ya kata kejing nang kejing start hanga bangan syarai phi bangan yalamnya phi bangan betinnya phi sya kata kalawei ka pernai bangan ngalong 100% ya benda ka development jom ka Thai Mausan Ram but sa pek la da people job nga ngan ra ki development ki ba pair I will work to bring development in the field of health ya ka koi ka khia ngan ra ka jingnang ka jing start ka pule puthi ka Thai jungi but ka ba khaddo ka ba lai ka de bangan wanra ya good roads and connectivity ha the area jungi kita